Ki pulit ke jilla Meghalaya hakasni palai, ki la pindu no eki jingdih ki basniu, but dia udrox, ki shongdor T.4 Klur tingka, daga Thang no eki, haka incinerator jong ka karkhana pynbuaid bilat ka star cement, ka badan halum shnong East Jingdih Hills District, daga babut rinti eki jingtha jong ka Supreme Court. Ya kita ki jingdih pynbuaid kamtamu udrox, ki dei ki blayo kurup na keleng ki jaka jong ka jilla Meghalaya, but kumta la Thang no eki haka incinerator jong ka star cement. Haba yakren bikinong thok kubor, Director General of Police, Dr. L.R. Bishnoi, ulaong bayakini ki jingdih ki basniu, but ki drugs ki dei ki blayo kurup, na ki san puwaitali ki jingjia ki bakentup ya ki arpsantali ki jingjia ha West Jingdih Hills, shpautali ki jingjia ha East Khasi Hills, kat southali ki jingjia ha West Khasi Hills, but artli ki jingjia ha Ribhoi District. Kita ki jingdih pynbuaid ki blayo kurup ki kentup ya udrogs ubashongdor Klur tingka, ukanja ubashongdor prapholak, but kadawai jerho ke bashongdor arpholak. Badi kini layo kurup na ki district ki bahab hapo jong ka Eastern Range, ka bakentup ya ki East Khasi Hills, Ribhoi District, West Khasi Hills, but West Jingdih Hills. Dr. L.R. Bishnoi ulai thu bekladan hadu sanswa angut kinong de drugs, ki bela syakem ha gajing kenra ki pulit ha keleng ki jaka. But ulapin paru ya gajing smokhia, halor gajing bun ki riushimet ki badan keti ha kaban penan kam ya drugs, but kumju gajing mi bun ngut ki kentai ki badi drugs ha kajalla.